Shubor nakaslem jong unongsan hima. Syukur. Naskom dan mining syu bensong ada kayeng dangin burom yukpa balawan ra kat ikan ya gag. Timantangin poin no syakawai badaka benta kadeka motion kaban wan UMDC Kalaban Constituency Ubariki Shulai Haringkat UMDC Kamairang Constituency Kilami agenda no anopo ka yeng dorbar hagasi long dorbar baar District Council hadian baka yeng dorbar kalakanta ban aji menjori ka resolution balawan ra do Ubariki Shulai Ubariki Shulai ulawan ra ka resolution bandawa na ka District Council ban menjur no da ka resolution ban kentu ya ka sorkar jila ban penbena sngi shuti hagalingkhu sngiap u James Joy Mohan Nichols Roy bamkwai hadwar ublei kata hagashitarik naiwe kani gajing kenta ya ka resolution kawan hadian bu MDC Kalaban shimlaweng ya ka resolution bat nakalyang usumbut chairman ulabtha ya ka yeng dorbar ban peni ya gajing kershan bat gajing persha ya ka resolution da ka bayeng hakababun ki khot jong ka yeng kila yeng ban persha Habagran Shipang ka resolution UMDC Kalaban Constituency Ubariki Shulai ulaong baka resolution kadai kum shibenta ban kenmau buram ya ulet JJM Nichols Roy ubla penyo e kajila Meghalaya ya ka kernit bahendrio Ubariki ulaong bahaka ni gajuk buon kilasdang ban klat yaki kamba kraw ulet JJM Nichols Roy kam tam habayade kajing penyo e ka kernit bahendrio kabayada e kajing long kerpang jong kiriu lum hapo kajila Mr. Chairman, sir, I beg to move that whereas late GJM Nichols Roy Bajoy was a distinguished statesman and a member of the Constituent Assembly of India, whose constitutional vision and leadership played a pivotal role in safeguarding the political identity, autonomy and rights of the tribal people of the hills area. And whereas late JJM Nichols Roy is widely regarded as one of the principal architects of the 6th schedule of the Constitution of India, which provides constitutional safeguards, autonomy and self-governance to tribal areas. And whereas it was through his foresight and constitutional wisdom that the framework enabling the establishment and functioning of Autonomous District Council was made possible, ensuring protection of land, customary laws, traditions, and local self-governance of indigenous tribal communities. And whereas, in recognition of his immense contribution to tribal autonomy and constitutional governance, the 1st of November is observed as a holiday in this council on accounts of the death anniversary of late JJM Nichols Roy. Now, therefore, this House resolves to urge upon the government of Meghalaya to consider declaring the 1st November as a state holiday in honor of the death anniversary of late JJM Nichols Roy as a mark of respect and recognition for his foundational contribution to the constitutional history of Meghalaya and the protection of the tribal rights. the resolution is placed before the House. The mover will please initiate discussion. Songknor Budan Buram, Sumbut Songknor Budan Buram, Ai Kublai, Yapi, Bapi Ai, Yakani Kalat, Panganra, Yakani resolution. Kabalong Kongsan, Kamtam, Hakani Kajuk Kabamenta, Bangilasdang, Banklet, Yakajingle, Nekajing, Wanra, Yakatakalat, Yada, ba hiyo bencong suk song san kumbakalong menta habaning kong ngako ban ai kublei yi songknor bodan burom iba strong pilar kharjana ngako ban ai kublei yi kong ai ban dablin ngako ban ai kublei ba kid ba iba edi ba khamtam ya songknor ba ila invite yang haka Sitrik jong number snembal alej bangin rakhi ya kaski yap jong u bajoy kadai hatu kaski kabanga bat jaladi kalong kaba penketik yang bangan perkhat ba kat kane ka jing shim ka moh kalat kalenti kaba ula shim
ban penlong kum bakalong mentaski bangi yo ban syong kane ka dorbar ngasko kalong ka bakarpang ba kastid hi borokaway kan kemau buram yaki khamtam yaki pateng bat khamtam ikun samla ki bakham dadon than ka jingtip halor kane ka 6 schedule ngai kublei ya il uru ibala ai jingmut bat ila ai ya kata ka jingkersan bat isgo ya hab bahkan ka resolution kalong sya ka ba don't come te kade hakatu kasngi ka ba penlong yanga bat ka kentin ka bat ka jingai kublei kalong i reverend OL Snaitang ka ba ikren to kuski ba i wan bat sakilang ya ka jing rakis ki yap ka jong i kalong sisa ka ba syo bat ka kalong ba penkendit yanga ba don't come sisa ban kemau bat haju kupor don't come ban kerpat ya ka government ka jongi bakan declare ka kom ka state holiday kumju ngai kublei ki officer ki ba nakapor kapor ki bejo ai ya kata ka mo jingtip bat ka jing kersan haki babun ki benta ngasim ikani kalat badai kane kalong ka bokongsan ka resolution ka belong .com hadu kata kat haka jingsko ka jonga te ngako aban sedang dakaba ngan puli ini bentai bakendiat bangoyok ban puli kawai nakakot kaba latho de ilit PR kendia sapang jong iba joy kane kalong sisa ka jingga puli ka pen ketik bar ka pen mo wan ai men sim yang bangan ya chikmat ya kane ka benta tinga ko ban puli ka ketin pareng hang ne ka tho kane ka di ka benta ba ukumno u ba joy hapo ka constituent assembly uyeng bon debate banyada badwan ra ya ka 6 schedule kani gadi ka jingpuli ka ba kalong haru kata ta bangko ban pesngo sapi te kalong kumne the heat in the debate was building up and within a few hours it turned into the full blast. It was 6 September 1949 in the Constituent Assembly of India, Delhi, presided over by Honorable Dr. Rajendra Prasad, the President. The subject under the consideration was the 6th schedule to draft constitution. A number of able and firebrand speakers had taken part. It was now the turn of Reverend JJM Nichols Roy, kabangitip yai kum James Joy Mohan Nichols Roy, mangikot yai kum Iba Joy. The main architect of the scheme of the 6th schedule and the only member from Assam, the entire northeastern region representing hill areas. He was seemingly on the defensive, yet when he started speaking, within a few minutes, the entire atmosphere in the house was transformed by his sheer eloquence, logic, broad outlook, and commitment. The members of the house hung on every word that came out from his mouth. It was indeed a memorable day. Kalong sisa kaski kabak kerpang yangi kan rutrik jongu kat kendai spas of kendai kabang ilayo ya kane ka jing keren kaliang ka jong ibat yo ru ban pediang ya ka 6 schedule bat nila yo ya ka house nam kat kendai spa sanpo kalong ka jing sim khia ka jong i banyada yangi kirit pa kinong riulum kaba hagatu kasni ba baro ki badan kum kita ki member jong ka constituent assembly kila sim benta bat kila ai ka jingkersan kadai ka jing le ratba jong ne riurang ba kat kendai spa sanpo ngiliyo ya ka 6 schedule bat kalong ka basultanat hadin arsnem kat kendai spa sanpo ar ngilayo pade ban inaugurate ya ka district council ka baningkong hapo dinam hall jayao ka bagi khot ya ka hakat kopor kum ka khasi jentia united khasi jentia autonomous district council ha badan rekat lang governor jong ka asam tu kopor bakerteng u Jai Ramdas Daulat Ram kalong kasgi ka bajob hakat kandai spa san poar bat bantip kipateng banwan kalong kabasutunat ba hau April kat kandai spa san poar kadi ka Garo Hills ka bayo soya ka autonomous district council boat samangi hakandai ka khandai spa sa punriu pare kasayo pat ka jentia hills lakajong te kadai kajing le sitom jong ne rurang ba bangiliyo ban inaugurate ya ka bat hatu kopor ngilayo ya ki member mo ngensim kerteng yo chairman ba ide FS FWAR dan bakla
But banga kemau bah ICM beri ba siboru don lang ne ide iba Ju Sing Renja first CM jong kadis council ka jongi. Kalau kei ka ba pensyo ka ba pen scam ya kata ka jingbut but leo ya kata ka jing yada lingba ka jing tresi tom jong ne urang ba ubodon ya kata ka jing start. Une urang ba bajoy bengi khot e udei ubasa hangne ha kolopati bat ka yeng sa jong u hadu mental esi kadang don ngaru nangalayo ban lej bah ban puli bahai kini ngakwa bangan li juga bagi khot ya ka kum ka mountain view mut katai ka benta hang tai ka laying bajoy ketika lum Shillong ka Paulut borok beri kipor dan duna gi yeng kadai hata kapor ba ki riu sampang kumki kilayo ban shim ya kani kesinjam bat udei we urang ba ubla hos yo Jawaharlal Nehru hatu kapor bat kilai syong ban discuss bakumnon le bakanang bangin yo ya kane ka schedule ban yada yang ikirit fight kirulum kadi hata kapor ba niyo e ka council dengan bakala kadi ka beningkong kadi hang tei hapo Egyptian kadi ka council beningkong kadi hang tai kaneli kadang di ka jaka rikulai ka horse stable ka baki ong jong por British hadin pering isiyo ban chef ke isiyo ya kane ka ying dorbar kumbang kalong kementah hang ne tengah skova kajing no senyang jo niru rong ba kam brisu ko baret ngibon gini mo ki freedom fighter ki nong no senyang haki bentagi baper ki yo ya kata ka state holiday bangin kemau ya don burom ya ka ka baki lale andre kan ne riu rong ba riu sampang ngami i bakan don kata kajing ya ka state holiday andre kadai tat hadu kaski ka ba i klan no lakani ka salap perthai hakat kandai spa san pukadai ba kane ka yeng hi ka pas da kabaong ba kan citrik nombar kan dino da ka taka sngi shuti tang ya ka ni ka hasil council teladu kan dai spa san kandai ter kalau don on record kadila kane ka yeng hi ka bala pas ya kane ka benta tinga skoba kadai sisa ka ba don kam bangan ra ya kane ka mat ka resolution khrang ba ngi mentas ni ka bangidan hang ne ngatrai hadin ka new decades ngi nyo ban shim ya kata ka rai lese kulum lang kum bangi dei ki dukhat jong kane lingba ka jingyalam ju kadi ka jing kanti ka ju bangi yo ban yang ne ngin urge ka government khnang ba kum mangalai akran hatu ko por bangi ya yo ban rakhe ka sniap jong i kadi ka sinem ka balalej ngi kemau banga ong kane ka don kam ban pensngo ban pen sawa kam su yaki pateng ki banwan khnang kintip ba kadi ka kata ka six schedule kadai kane kaba pidang i hakini kiski balalej lu hapo ying dorbar kila asdang banyak keren berkilaong badai kitang setang ka six schedule bala banyadai ka kendo ka siap jadi ne riurang ba uta bala sim ya ka senjam hado katata ba ngilala benden kumne kumbangilong menta nga kemau hakini kisnem ki balalej ka Darjeeling kum ka ba don ka benta jong West Bengal kalayak ki layakun banyo ka Gorkhaland andrei ka kham urlong te hendrai katkum ka jingsong chempang jong kitu kiru rang ba kisngo ba kineyo ya kane ka siksidul ki opuli kisngo ba kade stang kane kalat jingyada hatu ko por kila persang banyo bar hadu mentaru kidang up banyo ya kane ka siksidul pipet menta dang kisnem ki balale kat u innovator ma ban ongno u sonam wanchuk uba la puli ya kane ka siksidul baru susu ba kade stang kane bala banyada ikirulu mapo kathan ladak but kadai kajing sko hun men siem ban perkhat ba dei riu rang ba ubasa bakha ba he asan ba dei jai ben riu jongi balawan rakat kane ka ikhtiar ka bakhranya hadu kata-kata ba hapo ki north eastern region ngileyo ban saki ya kita ki autonomous council at present menta ka perbaka sedang ngidon rutuli ki autonomous council hadin menta ka pinpej ngidon spotuli ki autonomous council tengah sko ba mdei tang mangi ban pas kane ring indala ban ailang ka kubor sakiwe ki autonomous council ru kin ya simlang ya kane ka ju ka sinjam khanang ba kin celebrate ya kane ka siyap jong ne ru rang ba haju ko por ngimla daklet yo Gopinath Bordoloi ubala lead ya ka Bordoloi committee ka ba la sim ya kata bala champion ban ya songlang ban penbej ban kumno ban ya dai ni lingba kane ka six schedule te kane ka por ngasko mangan krentan Chapang ibajoy kam don than ban elaborate ndre kidi kita ki jing persko jonga hane kapor ngak skwa ban kerpat ya ka executive committee bat ya ka yeng borok owe habang yeng hangne kadai be tang namanta
kajing tre sitom kadai naman ta kitu ki snem ki ba joy ila champion kidai ka snem kat kandai spa sam kandai sanpo ar but kadai kita ki snem ki ba perlong yangi bangin chong hangne bangin yang but kajai ben ruru kalong ka ba mo don kajing yada kadai lingba kane ka 6 schedule but nga kwa ban shimi kane ka lat ba lingba kane ka resolution kanle lu ka khubor saka state government ka council kadai ka wei ka ikhtiar ka ban yada yangi swaban yo ka state hot ngila don lupai ka council ban yada ya kredit paj tinga kerpat baga government ru kamdai ban yai laj yangi indrei inye tre lang rengkat kenang bagin yo ban yada bat haju kopor ngin yo ban penba haju kopor ngin yo ban kentu ya ka imlang salang jong kipat nyong sok snong jong kane gari ka beet ka jongi ka ba mo don kam sisa do kata ta ba umdei ban bypass ya ki benta ki babon ki lat kilenti lesi ki ba pilai ji ki ajan ka kapor kadai kane ka 6 schedule kadai ka jinyalam jong ubajoy bamentas ngi songsok kumne bat ka sarkaro katip ba kadai ka 6 schedule ka balong ka bayada ngi ka tan rei teng iba kimburam su ya kata ka 6 schedule bat kimburam su ya kata ka mo ka jingtre sitom jong kini orang ba tinga sko lingba kane ka yeng bat ya ka executive committee ban kerpat red ba skobha ngin ya shim ya kane ka resolution bangin pass kane ka resolution bangin urge sa government bangin declare ya kane kasni shitarik jong nombar kum kasni ban rakhe si yap yo ba joy bangi khot e te tang dikini ki kentien ngamdon shibon re ngak kermen ba baro ngi ki basong ne iwei piwei idkhot jong ne ka yeng kin priang ya kane bat mentas ngin la ban ya chikamat ban pas kani ka resolution kenang bakan long official bat ni kermen hiru ka sarkaru bakan aya kata ka jingbet bangin declare ya ka siap jong ba joy kum ka state holiday kenang ba ki pateng banwan ru kinyo ki jingkai bat ki bobon ki benta habo kari indiahi uba joy lo di we ubala sim benta haka jing yalam leti haka constitution tegede tangin dikintien nga saisien nga skodap da kajikemen ya pi sembut songknor ba pi aya kani kalat ban nga kermen bakane kasni ndal adap yo san pukondai kan di kasni ka ban sa je kamau yang i borok ki bai song hangne da ka urlong kane da ka ne ka resolution ka pas kane ka ying kan long sisa ka basa je kamau yang i borok ki bai song ne tang di kine kentien kublai sibun ya pi sembut songknor sembut songknor badan berom na kaliang kejongar ngayang ya kaban kersan ya kani ka resolution ya ka balawan ra da u member badan berom jong ka laban mo prem iba Ricky Sulai ka long sisa ka resolution ka ba don kam hadu kata-kata namar ba kani ka resolution ka thau bat kapan kan mau yang ni haka jingya dei bat uni u riu krau jong ka jaj ben riu u balong ru u architect bat u bangi jukhot e u kpa jong ka 6 schedule dari Reverend JJM Nichols Roy hoi kum ka Khasi Hill Autonomous Council ngi ju declare ya ka shitarik jong November kum ka sisuti hapo ka jurisdiction jong ka Khasi Hill Autonomous Council teregi sutu ba nakaliang jong u moba ubon ra ekni ka resolution kalong ban urge lani ban bahkan ni kaying hibarok kawai kan menjur ya kan resolution ban kerpat ya ka state government bahkan declare no ya kan ka shitarik November kum ka state holiday ka resolution hi ka labatai ya ka jing don kam ya ka jing mut balengi don kam ban declare ya kani ka shitarik November kum ka state holiday hoi kila don ru ki wei pat ki riu khrau ki bangi juburom ki kum ki khlawai jong ka jai ban riu
lakalong nakajait banriu Khasi, Jaintia, lani nakajait banriu Garu, but ki donru ki national figure, lani ki priu jong kari India ibrokowei, kiba ka government of India, lani ka sorkar pedeng kaju bu ya ka kum ki sisuti lada kadei ka sikha ne ka siyam. Tekandiat kum ban suban rap ya ka ka ba umoba ula keren. Nakaliang ka jongaru kum mga ong mga kasyani ka ni ka solution. Kidon kat tu kan ni ki nongrim, ki banga sudai, bat ya hap bat ka ni ka solution. Bat ngada don ka cingkermen ka baskem ba kum ki dekat ki badon buram jong ka ni ka yeng, ngin ya menjur lang, ya ka ni ka solution. Kebaningkong, la sutu bahadin baki Khasi state, kila sign ya ke instrument of accession, ban penyeso bat kari India, kabahe kabayar, bat kum kajat menriu hakatu kapor, bang yeso bat kari India kabayar. Ngi sutu bangilong kajait benriu ka baret pa. Omde tang bangilong ru kajait benriu ka baret pa. Enre ngilong ru kajait benriu ka bakarpang. Na balay ngilong kajait benriu ka bakarpang. Ngidong kajait benriu ka bakarpang na marbangidon ya ki riti ki dustur ki bayapher. Bat ki wepat ki jait benriu jong kani kari India kabayar. Kata kalong, hagaru kombat kendau bat siap, haga kolsyur ka bangidon, ka bangilaya keren, kolsyur ka beruspa. Bat ka bakom kong kerpang ka jungi kadai ka jingdon ya gini ki traditional institution. Lani ka bangiong ki hima, ki dorba snong, ki dorba raj. Bat ngine ngisa kini ki dorba snong hadu mentaru. Kadai bala itu iki lengba kani ka kernet ka bahnriu. Jong kariti sensar jong kari India. Lengba ka artikel aspa arsawan. Bat kumjuru ka artikel aspa arsawar. Bat ke artikel aspa nyusan wan. Bahapo jong ke paragraf arko. Bagini ki jaka ki hap hapo kita ki autonomous district. Lani hapo uput usam jong ke seksi. Ngisu sarong bangidang ya keren. Hakani ki inut dorban nakapor sakapor. Ya ke jing penek, ya kita ki riti sensar ke bangidon, ham tamban penek ya ki dorba snong, ki dorba rima, ki dorba rai. Ngangit ba umi urang ba hakatu kapor ulayu i jengai. Kai ke banjai ke jait benriu ke jungi habang yaso bakari India ke bayar. Lada kini ki jinglong kerpang ki jungi hidu no. Lada kum mga juong berabo ladang ya jungilang hakata ke duriau ke bahe. Nama kari India ke bayar. Kadon la kejong, kidon la kejong ki jait benriu ki bahe pa. Kibadon la kejong ki kolsyur. Kibadon la kejuk rukom leksi ke rukom sensar kada. Ngajumudur balada kamdon ka seksyudut. Ladang ibdon ya kani ka kernet ke benriu ngamtip syu hakini ki singi dang yu ine em ya kata ke jingdon jong ki dorba snong. Ya ke jingdon jong ki dor barima. Dena takadaw bahapo ka kernet ka banriu lengba ka jingpen kup bor lengba ka ni ka seksyudul bagi yo ban snaya ki an ki boper. Ngidang ya keren ya ka an ka bayadei kumnu ban pet ya ki hima sima ya ki kli nong sensiar ki tungi. Ngilayo ban snaya ka an halo ka khandau ka siap. Lesi iladon ke kian ki bangihapan perkhat ru nang benta kumnu ban penek ki riti ki dustur. Bakum tatar. Kadi ka jinglong kerpang ka jungi
la ituru ha ka to ko por ham tam ha kan mau por ba yakhi ya ka CAB ka CAB kam shamla ban tre kam ha ka ni ka sip ka jongi namar ba ki bon ki zakah ki ha ba ko ka sik schedule nilayo ban ya da ya ka jai ban riu na ka jing wan jong ka ni ka CAB ha ka to ko por namar ba ngidon ha ka sik schedule ka Supreme Court kadang penkesan ya ka kes ha ka bedai ba ka khai ka pateng kalau don gawe ka non tribals union ka bala file case ya ban challenge ya ka act ka bangidang ya kren man ya ka bedai ba ka trading by non tribals kila challenge hadu Supreme Court handai ka Supreme Court ka obol ka penkesan ba ban khai ban pateng hapo uput sam jo ka sik schedule don kam ban yo ya ka trading license halor ka khandau ka siap ka Supreme Court ka penkesan baki marpo khandau kidai jong ki private kadai jong ki riu simet namar balai namar bangi don ya ka ni ka kharnet ka ban telada katang ki ei bangam kwa ban kren jorong Gila yo lang baga jing mentoy lang baga jing don jong ni ka sik schedule baga syong hangi kumno banang pankhalan su lang baga kani ka khardet ka ban riu ya ka bala ai bun ki bor ya ka bangin sna ya ki ai hatu kamlong mo yangi bangin burom ya kita ki badai ban yo burom kaktin ka ong to kan mau ya kita ki bala sensar halor jong phi Ngide ban kan mau. Balai ngidon kam ban declare ya kanika sitarik kum November kum ka state holiday na marba ka 6 schedule area kadon habaro ko ka state. Ngidon lightly ki autonomous district council. But maximum ya ka area ka bahap po ka state megalia baro ko bay kahap po ka 6 schedule. Ngisu sarong ba ngilasdang na kanika Khasi Hill Autonomous District Council mentakasngi. Deng bau member badan buram na laban. Banwan ra ikan ikan resolution ke badan kam. Bangin oj. Bangin ong ya ke state government. Bangin pressure ya ke state government. Baka di ban buram lu ya uni ubrio. Urat bah. Ubangi ong. Kambiang ya ki ban ong bau deu kupa jo ke seksi tu. Akan mau ke por baki senam baladep ngalayo ban lek po ke Tripura Autonomous District Council. Ngalah keren ha ka por don teng kini ki Autonomous District Council syabal jong ka Meghalaya kimtip bak kila kubur ha ka por ban bu wat ya mot jong ba joy hakmat jong ka Pelau jong ka Tripura Autonomous District Council tang bangamtip kila le na em kata ngidot si totally ki Autonomous District Council kani ka resolution kan penkendet ben riu ya ki weipat ki Autonomous District Council ki badan hapo kana ke North East State ka jongi umobo lapan kan mau bahaladak ki riulum hang tu kilas tresitom utu sonam waksik mo tu bakhi ya ka jingyo ya ka 6 schedule hang tai hapo ladak haksnam arajar apsau panaji sambau lawan ni kendu ena ban keli syapang kabor jo ke District Council Kiwai kijai bandri ki badan hari India kila Sudan kam ya kan. Ke Arunachal Pradesh Assembly kala pass dekat resolution bandawai ke District Council. Kabamut ka ka bau ni orang ba sedang diberi bila sedang ban sutu ya ke jing mentoy kum do ban ya dai ngi kiri pa. Dengan soba ladang imdan ni kan ka state. Hoi let's say kala adul long ba kamlong 100%. Let's say kidang don ki loophole sang yang tai Kidang don lesi mo ki bangi hap bani perhat bani syong bani tai bani sawi ki ai kum do banang yada susu ke jai benri kecing yada kali khai ke pateng kala de gawe kecing long trai ke jungi khandau ke siap kali ke jawe kecing don je ki dor basnong menta bun ki dor basnong menta ki khlai pilai ki dor basnong si nong kendong ya kata phimiu i bandan nong khai ki barjala ki dor basnong ki baklai lesi tang hakikat tu kat ni ki snong lesi ki balas dang na du ki por ki baladap dan tak dau ngasoban kentu de ka basnoret ya fi ki dekat badan burom jok ni yang berapa we tung ini berat
ya kata kejing soker parti. Ini berat ya kejing sengau kejing ini sipor hakan ini kapor. Angin ya pet ini fokus ya kani ka kos kaban long ka kubor ya kejat beri hibur kawai. Bang ini buram ya ini orang ba. Da ka ba ngin declare kanang ba kum ka state boro kawai kan tip. Uai uta ukpa jong ka six schedule ni ukpa jong ka kernet ka ban riu. Ka bang ilayo lengba kan ka riti sosial jong kari India. Kena kalian ka jong ha? Nom shime ka por henrei nga kershan tenge ya kan ka resolution. Pangara kerpatu ya pi paro pi khot ka ni ka yen. Ba pinya menjur lang ya kan ka resolution. Na ba kan long ka burom ka bangin penne pensa. Na ka banta uni uri orang ba publish buat. I sambut syongknor badan buram lembat kayeng hi barok away nga soban ai kublay ya kajing ailat kajong pi bagani simbanta gani ka resolution kepalawan ra daw member badan buram na po laban konstituensi iba ariki Shulai kasimro ikani galan ban ai kublay ya i member badan buram bonra ya kani ka resolution ban penkan mau ya usen yang uben hei bakrau jong uneu urang ba ilet JJM Nichols Roy ibala penkan mau ro yang i ya kajingat ganti jong uni orang ba ya kajing yo i jengai ke jong u ban pen urlong ban yada yangi kiret pan bat kum ju ro ngai khublai ya i LO ibala pen kan mau yangi ya sibun ki ba uni orang ba ulan no senyang na kapenta jongi kiret pan habang apule ya kajing yatai hapdeng jong ki members jong ka kapok ka constituent assembly ka bang yo i kalong bakita ki wei ki member ki badan ka constituent assembly kila persyak jur ya kani ka idea banuan ra ya ka 6 schedule bat ngaso ban ai kublai ya i member i bapan kan mau ingi ya ka jingkran ka jong i ka balat ho ta ilet PR kan dia haba ikran hakmat u presiden rengkat bat kinia ki jutang ki bakrau ki bapenyap nia lot ya kita ki weipat ki khot ki badan constituent assembly kawai ka bangakan mau habang apule ya ka ciatai pedeng kini kit khot apok constituent assembly ka nongrem ka ba uni urang ba late JJM Nichols Roy iwan ra kalong balada ngi kum kipat kibaret pat ngin tingi hakata ka duriau ka bakrau ngila banjakno kabaki ong hakaketin pareng ngisa ngila ban assimilit ya ka culture ka ketin ka thlit ka niam ka rukom tenrei namar ka jingyo ijngai jong uni orang ba sngotho ba ka longsha ka aka ka bajob haba ka ri India hi barok away ka menjur ya ka 6 schedule bat ngilong kumni kum bangilong ngiyo ban syong ki kadika dorbar kumni kum bangilong ki weiru ki dis council ki yo ban syong ki dorbar ban yada ya ka riti ka dustur ka niam ka rukom ka bam ka di perkum ta terter dei namar uni orang ba kei ka bangakwa ban bu ya ka rukom perkhat hakum ka ni ka por ka long
Hagabayadai bat kani ka resolution kabalawan ra dai member badan boram ba rikyusulai. Ban penbor ya ka sorkar jala ban penbena syuti haga sitarik jong ubnai November kum ka state holiday. Kabalong ru ka jingkan mau ya ka sngiyap ka lengkhu sngiyap ban ken mau kerpang ya usen yang uben hei jong uni orang ba. Kawai kabanga wan karkom perkat anga baladangi kum kajaj benriu ngikan mau ya uni orang ba tang da kasyuti lese kalak banlong kabale no henry ha ka kabanga ngayo kalong bahaga jaka bangin declare ka kum ka state holiday kala day yagi ban perkhat jengai da ka bagi bo ya kirkom perkhat ban penlong iki program ki bapher ban kan mau ya unsen yang ban hei jong ni orang ba kei ka bangayo kalong balada ngiyo tang ka syuti daga baburam lese ngan ong bagas ngi syuti kala banlong le no klem da kan mau ya usen yang ban hei jong uni orang ba uba khwai do lese ula ban kut tang ski ban le khwai do mo uba le piknik lese kut ha ski ban le piknik bat kum ta ter Henry ladangi kum ka yeng ni menjur ngin penbor penban ni ka sorkar jala bahaga ni ka sngi kraw ka sngi sa jengkan mau ngin penlong daki program ki bapher naduk ki skul haduk ki distrik ki blok bat kum ta ter ban penlong ya ki program kenang bangin ngam jeliu ya kesenyang uban hei ka bauni orang ba ulabu yang isyadien ngakwa banbu ya kani kerkum perkhat baya ka jingsan jong kajaj benriu la ban thau dagi ding theu ki bapher la ban thau daki jingdon ka jing em ki marpo khandau kala ban long dak jingsan jongi ban penmi ya ki marbam mardi kala ban long dak jingla jongi ban penmi ya ki mar khandau ki mar khlau ber kumta ter ka khai ka pateng Henry ka ka bangakwa banbu hang ni kalong baka jaj benriu kasan habangi kan mau ngibu jengmut ya ki mati ki ba ki riu krau ki balalet no sedien ki ino yangi dei namar kata balai bangaong ba larangi pelong ki program ki bapher kala ban penpec mat biang ngi sasien ban penpai dien biang ngi syaka menor ban yo ya kita ki mati ki bakrau ki ba uni riu krau ula ino syadien te sasien nakaliang ka jonga ngakerpat ya member iba move ya kaneka resolution bat kum juru ya kayeng hibarok kawai Hashwa bangin sim ya kesin jam ban sim sunan dakarai ban ong ban penbore ke sorkar ban ada ke syuti kani keski balai ngem revisit biang ban ngam jeliu biang ke ke bahatam ke bangila ban le ban pensa kan mau ya ki mati ki ba uni urip kraw ula ino sadien de dei namar kata kani kapor nakaliang ka jonga ngabo ya kani kerkom perkhat haswa bangin sim ya kani karai kenang bakani ka si sitarik uno bamba man la usnam kan long sisa kapadon jengmut kapan ai ka jingman toy na kapan taki khon ki ti jogi ki pateng ki ban sawan
bat kum jo ro na ka bata jong ilang barok te tang dagi di kentien boleh sibun Kublai shibun sembut syong kenor ngaru nganom keren pun ketien rei ngayang hang ne tang ban pau ban ai ka jingkershan ka bapura ya ka ne ka resolution ka balawan ra da member badon burom iba Riki Shulai MDC badon burom jong kalaban mau prem ya u pila ban beng Henry kumno pinrat hasngau ya ka ban ai ya ka jingro ya i LO jongi kum i member i balalong bunsien kapo jong kani ring dorbar kum bala syampang ba ka ya de ba kan ka district council pat ha kapor ka ba ikren ngana kaliang ka jonga simet ngamla ban len ka jing shisha bangayo shibun ki jing tip ngatip shibun ki rul ngatip shibun ki an len ba bat ha ba ma ikren ngasngau ban ong ba na kaliang jong kaliang sensia bala yang menta banyak kersian lem hilong convince ki mat ki ba mai la ra ka ne ko na pen pauru ya ka jing kublai ka bakar pang ya imbuva i ba Riki Shulai i bala poi kan mau ban wan ra ya ka ne ka resolution ha pedeng lang jong i baro pedeng jong ka ne ka yeng dorba i la ra shibun ki mat balai shibun ki claim ban support mo ki ground bangi day ban support bangi day ban declare no ya kaneka shitarik jong November ka badai kata kalengko singiyap jong ne uriu krau jong i ubangi bu ya kadur hang ne hakmat jong kaneka yeng ka badon buram bat habaru ki kamera trekam jong kaneka council bat kalong ka jing shisha ban ong ba day tang u founder member lani ubala shem ubala lap ubala architect ubala saindur ya ka sik schedule ka bangiyo ban ya siem bentalang hagane ka po om tang jong ka KHADC ka jongi and lightly ki don ki district council hapo ka state ka jongi bat ha ki wei pat jila ki badon ya kane ka district council bat kat kum bangayo snau ling ba jongi LO jongi ong ba wat ka district council hapo Tripura mo piong ba kila don ya ka jengmot wat banbu ya ka station jong ne ure krau kat no tam na ka banta ka jongi kaba une uriu krau une u architect jong ka sik shedel ude na ka jela ka jongi kan long ka buram na ka banta jongi iwei pai wei lada ngi kumba ong leader jong opposition bangin nong pensngo ya kita kicing sngo party oh ya ka por election ka por yele ngidon la ka jong ka lama ngidon la ka jong ka party Henry habangi one part hapo jong ka ne ka yeng ka badon buram ha ka kerteng jong kata ka jing yatli ban wan ra buram lan ya ka keteng ka common issue jong ka ri bat ka jai ban rio ngin bu no syadien ya kita ki jing snau party ki jong i baro bat ngan nom bak lahir ban ong ban na kaliang jong ka isi kinom kentai bangin pas ya kan ya ka resolution ban kerpat ya ka state ka jong i ban declare ya ka kum ka state holiday bat hadin bakala declare kum ka state holiday pan ka syong pat hangi hakano ka rukom ngin pendon kam ya kata ka state holiday ta ka bangin ai shutine ngin ya celebrate hakir kom ki baper dan rei ka badon kam e hakane ka por ka bamentai ni tang ka we bangin siem ka we ka rai na kaliang ka jonga nga ai ka jing support ka jing kersian ka ba shispa na ka shispa persen ya i mover jong ka ne ka resolution banga lakloi ban support ban pass ya kan ka resolution ban declare lande bangin thol sha ka state government bakan declare kum ka state holiday tang de kini ki kentien ki ba kendiat ki jonga kublai shibun sembut syongkona sembut syongkonor sai sen pan kapan pau ke songo apla khailat ya ka bangin simbenta ya kan ka resolution balawan ra dai khot kena ke yeng wa mi khmat na kalaban constituency ha ka be dai na ka banta ka jengkwa ka jongra ka jong i ya ka jeng terwa ba ka sitrik nai we ban pensa ken mau ta ka bangin kerpat na ka sukan jela ka dong ka state holiday
Kaneka resolution kalau wan ra do rang ba sama rang ba. Kalau ngaba dei por wangin ya tai akan ke yeng. Kare ban poi pe chakapang ya ka bangunum kta chu chakoi pat ka baki perlok kelai keren. Ki prodokot. Hot shisha ngam ngimla ban len orang ba JJM ni Kolsroy bangkoi hadwar bulai. Ula dei shisha upe seli. U akhia. Walang way na kinong sandur. Ya ka krenit ka ban reo jong kari Tishanshar jong kari India. Habang ye simbentai ya kaneka mat. Ngakwa pan palang ya ka jengbut. Ya ka yeng hi borak away. Bahato ka jing a syuti, ka jing pemena syuti. Kawan ra mo ya ka jimentoy ya ki babon balang. Namanang lai haki babon ki kap. Haka sengi ka bangikan mau ya ka riu krau. Kisngi syuti kikut penbantang hakum kisngi ka syangkai suwari kelek kam sobha bakom tatar putat dan kikap bahaki ni kisngi ka bangikan mau ya ka lengkho jong riu krau dan ki jat program ka pagpelong rukum ka jing pukho chinong ngam penram ni kum kata nga hala korkom perkat ngam tip la kay hap nem yak ta kiru kra bangin pelong pat ta ki program kum kijing pokok chinong tarang nga hala korkom perkat te habang apai shaw ne urang ba uru krau uba joy kanungud na padang ki khon khasi ki jongi kun thop langi ke jelahi bodak away ki batip Syapang Jong-u. Sungo buram siya day ban penpau hay ni yeng. Yo Reverend Dr. O.L. Snaitang. Ibala tho shibon kikot. Ban lum ban lang ban tho. Syapang uba joy. Tenrei ngabu kapusan ngakeli yelade. Katno spak kopi Kano hajar kopi kita kikot kiblat ho aspang JJM la Kolsroy kilaya yo bat laya pule daki khon khasi dak ka baklet na swai goi pat ke menrio ngam tip hiru de tad anang awat jing tip menaman step ngalap bahaka KHADC library ya ka kot kiblat ho aspang ba joy Dau Reverend O.L. Snaitang kedan arteli bahaki wei pagi EDC ngamtip ko teli kikot kibadan syang neuro orang ba tega syubo geng kor komperkat balada kata kajing asyuti ka penkut tang ka asyuti lada ge keli yo syuti ayu metasngi ka syuti syang ba joy kong wei uta borak sekcidel diskonsel adap tangkata Hajaka bangin pai shwa sha ka shooting in pai ngin kedat chhe ni go pat ka jing kedat. Ai bangin tip khamba shwa ni rang ba kum ka je mriu borak go. Daga bangin pelong ye ke program kum ka memorial lecture. Ne kata ka lecture sa pertu. Yau ni rang ba da ki riu tip riu nang ki bala ban tip khamba shwang du. Bar ha ka jo ko poro ha kata ka sngi. Ngin pelong artet ru ya ka workshop ne kejeng aji hikai spang ka sek schedule balai nga kren balai badon kam ban batai ka sek schedule syaka jaimri bojongi taka boburam apan pa ko jing songo hagi snam balai dalang ngambak lah arja khadway abahaba ka diskonsel kalawan ra ya ka to ka village administration bill ka jonga ka bani kong kalapha sy kisnang ba per ban ai jing mot banyatai syapang ga VEB Ngakan mau tu kisnam la don bon teli kisnam ki bakhot. Banya selok banya merjumut ya kan kamat. Bon ba kisnam ki ba penpau ha kata kisni ka banyelet nakamda banya ya selok ya kan ka VB. Jong ka KHDC. Bon kisnam ki bang
watang ya ka tenrai jong ka sikshidul ngim shampang ong ki babun ki no sinchat senong telada ngim ya tip ngim shampang ngim su tho shang ba joy la ngim ya tip shang ka sikshidul leno ai la ngi a shuti namar ngi a shuti ka jing shuti ka pulang ka sudah ngi pendap yu khiu daga jong ka jing tip But andang ilatip ya kita ke ibaro. Ladang idawaru. Ladang ipen isyo menginda kakam. Kamangin penlong shibun ki program. Nado ki district level. Hado ki kita pule. Pater ngin poi si kisnong. Andang ilala ban besai kini keleng-keleng. Anda ki wei peki i pleng. Ki kasi. Kat ki lek shitom na kamata. Kumdo ban pensuto i kapateng ke jungki. Ban pentip siya kapateng juki ban besar yang pateng juki da ka jing shampang da ka jing tip syang ba joy da ka jing shampang ban tip syang ka sik chidel katakin kalong ka ba khamha shu shu ngambang ba ka ni ka jing dawa jong ni urang ba wa mi khmat na kalaban kalong ka ba laj em hala ka jing sot ko da ka ba buram ru kam simdai bang yeng hang ne ang ba o ngade na ka parti A ka parti B em ngayeng hang ne ngai kan kong ubreu upakai ka baka pusan gawan hakar kom perkat ke jonga bangan penpaulang hak yeng ban ya tai te kadung e pan hak isi ke baka kadang men snow naga benta ke ni ke ai jumut lang ke jongi kom ki dekat juga yeng naga benta uni reu khra u akhya u pesli jonga jet bereu u bala wanra ya ke ni ke yeng dorbar naga benta banya kren banya tai ya ke jelang themmei jongi kom ke jet bereu kom le shibun kom le shokna Sembut Syongkenor, Kublai Shibun, Sak Shisin, Via ini kelat ke kebu, yangi bangin yok snow, bat bangin yok ru kijing tip ki bubun, lingba kani kijing pun snow, kam tam ke burom galej, Xiao Mover, muan ra kani ke resolution, ba Riki Shulai, dukhat jongka ba nomi khmat jongka laban mo prem constituency. Abang ila yo snow ye ke jing pensyai na babun balang niki para dekhot kom ke isi ni snow thu ye ke jing no senyang ke jong niu rangba u barat ba ha ka bai dei mat kani ka kernit ke ban riu ke ba mangabat mapi ni yo ini ka lat ke bangin yo ban syong ha kani ka yeng ke ba mentah banyak keren lain luat kum ni kum mengilong si banta kadai ke senyang ke barat ba jong ni urang ba Reverend JJM Nicole Suroy hadin bengilayo snow ya gijing pen snow na babon balang kendiat nga syukwa ban pai hak sedang mover apor bu sedang ya gijing keren hak bai dei bat uni riukrau wong mo mangi ngila sedang ban kelet ya ka senyang ka jong ba joy kata ka dei ka kentien ka bang ayo kembat ayo bat hakapor ka ba iba Riki keren ningkong baradian bang iyo snow sekejing benrap jong ki wei pat ki member iyo snow ya ka senyang ka jong u ngitip ya ka ka baula le ngitip ya kinya ki jutang ki jong u ki ba ulaya sat bat kitu ki wei pat ki riu krau haka constituent assembly bat sya engaru an pen kenmau yengi ba haka por ka ba uya sat ngi snow tho lingba kitu ki jing tho ki bangi yo ba kitu ki wei pat ki dekot ki badon haka pa constituent assembly haka to por ki nyoben yo ba joy mendai tang ba ki nyoben ki ibeng balingin ai ka six schedule balingin penkesan yu ni urong ba bangin ai ka six schedule andai kum bangilayo snow mene dai lingba ka jing start ka jing syampang pat ka sap ka phong ka ba uni urong ba udan ulala ban pen kongo yaki bangin yo ya kani ka kernit ka ban riu abang asngap
ya kijing ai jingmut jong ki para dekhot ki jongi ngas ngaudei bangin ya peliu jingmut shipor bakumbang ila yo snow kai ka jinglong ka jingman ka jongi habang iyo syutiru kai ka jinglong ka jingman ka jongi hakapor bang iyo syuti le sing iyo syuti bangin pedon burom yu unu ru krau henry kata ka syuti ka long le no namar ba kimdon kanu kata ka jingle burom nama tahu ru krau abang asngap ka jingmut bai member na po nong po ila ai ngasngodei ban ya munjur lang bat i bahato ngimla mo ban penkela ikani ke jingmut jing perkhat ke jongi hato ngimla mo ban penkela yakani ke sngi kum ke sngi bangin sam ya ke jingtip syapang uni urong ba ubang ye keren nduk mene hato dei tang ka syuti mo ke bala ban honor nani ban burom kerpang yo ni unong sandur jong kani ke kernet ke bandriu nakaliang ke jongi ke isi hoi kumbong iba syem yang persya iba riki ibala wanra ia kani ke resolution andai tangkawai kabangi syukwa bangin sam lang ni bapin ya tip hatung imla mo banda perkhat pat dakungwei pan hakabai dai bat kani ke sngi kabangi raki ke jingyap bangi kenmau ke jingyap jong Reverend GGM Nichols Roy dede helor kata kabanga syukwa bangan ong hakani ka yeng ka mamenta ka sngi bangi sedang naduk mene ban ong bangila sedang ban kelet ya ka senyang gila sedang ban kelet ya ka ka lenti ka ba uni urong ba waya andai bangi dei ban sungong thu ru hapring ka vision bat ki jingya lenti jong ni urong ba kambun ya ka por ka jong u perlut ha ki social but ki religion contribution ki jong dei lengba ka jing senyang ka jong ka bo ukwa ban kentiu ya ka yo ka kot hapreng jongi ki khasi dei lengba ka senyang ka jong ka bo ukwa ban penslur yengi bangin long shwa ki bala ban yeng along ki halor ki kejat ki jongi da ka bangi yo ya kata ka puli ka puti ka babet ka babiang bat de halor kata kabo usdang ban wanra ban rat dingkong ya ki jing sniu ki badon hakani ka shnong nani ki ni ka jaka ka ba ki jongi nani ka ri ka ba ki jongi de halor ita inong rem ko bang syukwa ban supasat biang sa sisin syapi sembut syongkonor ba hatong imla mo ban penkela ya kani ka sngi kum ka sngi bangin sam ya ka jingtip kabak kerpang syapang uni uriu krau Reverend GGM Nichols Roy tangitai kentian sembut syongkonor publish buat sembut syongkonor publish bun ngaso panai kublai iki member pelashim beta akan ke resolution mengalawan rak manga soban ai kublai ye nominated MDC soban ai kublai iba syambor CM barim jongi pat yaka jingkren jong CM halor kajing perkhat kajongki hoi ngamla ban khang yaka jingmut jing perkhat ni don la kajong kajing skotho handrei ban pen kamawi ka yeng Citrik nombar ka council already kaladei lupa kaski syuti bat nga kampen bor bat ka kam tho he ru ba ngin ya penbor ka sarkar ngawon rai kan ka resolution mengin shu urge shoga government ki don ki kendon baka sarkar kan sashim bakan sarai handrei menta kasngi ngasko si ban perkhat ba katu kilo mo kinong ki freedom fighter kinong yasait na mata jongi kabaki yo sngi syuti sngi yap kala kalalong tang ka jinglik piknik handrei katkum ka jingong jogi member handrei katkum ka jing sultu jonga ka sngi syuti baki ai ha ban burom ya ka sngi yap kalong ka bakerpang
Bari ladu ki seng bhalang, ladu ki school, ladu ki dorbar, ladu ki institution baper ki penlong ki program kerang ba ngin kemau. Bat pensa ya kata kajingno senyang jong kita kiri orang ba. Hakaju kapur ngaru ngakerpat. De halor kata bangon rai kan ke resolution bangabu ya kajing mujung perkat banda yo cuti ngin yelai piknik. Ngimla ban kan kum ya kita ki beri ku badan jing mujung perkat kum kata Andrei ngas ngodap dekat jengkia, bamentas ni ngarang mut kandai keski ke bahasa aja kemau, Andrei kadon hakti kabor jong ka isi, kasong kabor kajong pi sebut song kenor, mentah kasong setengah karai kajong pi, ngaburombe ya kai ka bapile, Andrei ngasukwa sai sisin, syabangan bansong, kadai keski ke bangi kran, ya kajing le jong u bajoy bangi khat bat kun kamela pensngo menne. Bagi yo benyeng, bagi yo bangin song, bagi yo benyatai hang ne kadai lor kata ban ngakwa ban pensai. Dadai bangakwa ngalatho be syaka sarkar haka personal level ladu kasngi ka baningkong. Handrei habanga sngo ban ai kublei ladu bas dang ye kitu ki member khamtam yo sumbu yo chongkonor dei halor banga buram yaki bakade ka jingkhat jong i ka pentuan ka jingmut perkhat jonga ban ya kerpat ya ka sarkar ban ai syuti. Ngak ai kublei ki member ki badan haka tu kasngi bangi yo syuti haka syutir kena membar bangi ya rakhe ya ka program hakaski bangi rakhe ya ka program ilawan i reverend OL Snaitang habangi don tang sanen rungut dai halal kata ka jing srokhya bangasara akan di resolution bari ngakwa ba borok kawe kejela kan kemau dan buram kumba ngijui na kapor ya kiwe ki rurong ba ki bala no sinyang sibun ban penulong ya kan ka jela ko makalong menta ki julong ngiyo syuti bangin piknik kita ki balik ngimlaban kang re ngiyo syuti bangin pelongi kita ki program ki baper kenang bangin kumau kumbalai jingbut de ki member yo ne uri orang ba tengam don i ru ban penjrong ya ka jingkran re ngabu ka jing start jong ka executive committee titang dikini kentien ngai kublei ya boro ki member khamtam lakaliang senchar bat persha haju kopor khamtam yapi sumbut songkonor kublei sibun tang dikini kentien ngan sokno Hadin ketua discussion ngakwa ban yo ka sur jong kaying ada kaying ke pediang ya ka resolution dan nomor ba bun ki member ki pediang ngakwa ban tip yo Kandiat Mr. Deputy Chairman. Ajing siya karukom kalong ba pi kumu songkonor. Hindi ban pan siya ka views ng moba. Whether he will withdraw or not. Hoy ngan pan menta ya ka bi. Pat kali ka tayo moba withdraw na. Telada withdraw no takamot ka voting kamdan. Tenray lada withdraw Hoy ngan pan menta. Pila ada pan de ka sa house. Ngan pan menta. Tengah kuat bantip na umubal ada pen withdraw na pen stick ya motion. Kemengalakran nganum withdraw bade ngamut kane keski sa jeng kemau bat borok kit khot ke badan hakane ke yeng kinde kita ki benta kabaka ka history kan kemau ndai khamlong kumta nganum withdraw ka song haka yeng Tengah marba umubal claim withdraw tengah kuat ngin amlet da ka voting ki member ki pekerjaan ekosistem ki subhaban yang semasyong teki member ki member ki ba persya ekosistem ki subhaban yang semasyong tinamar baki member ki ba persya kilong khat sawud bat ki ba pediang kilong hendrungut ka resolution kala syarana dimentangin point apa deh songkonor ngaskom dan mining syu ban song ada ke yeng dangin burom yukpa balawan ra kat ikan ya ka dimentangin point no syakawai pada ka benta ka motion ka ban